Kum kada kajing persya bat kajing penrem. Halor kajing kuman bat kajing bomla jong sarkar. Ya kajing dawa ban suspend ya ki pulit kibala takat jubor. Ya kajing im uba cheris terfil tangkiu. Kasur kinong maulai. Hak ar pesan tarik mtau nailar. Arjar arpuwe. Kalapan lawang kajing tangi kiteng shop. Bagan tup nadu ikateng shop. U menteri rangba u korat kesang ma. U sembut menteri rangba kajela uba prestun tensong. Uba lah kemen rebui. Ubre menteri katang kampu ing jong kasar karjela. Nang taya ka Durteng Shop jong USP ka East Jinta Hills District, USP Traffic ka East Kas Hills District, bad ya ka Durteng Shop jong Director General of Police ni DGP. Ya ka ne ka jing tang teng shop, lapan long ha Petropom Maulai, ha ka bada ki spangut ki paiba no snong ka Maulai. Kentup na du ki rangba, kilong kemi ki samla, hadu ki hep ke berit, kilawan ban simentalang, ha ka te ka jing lang tang teng shop, balakot da kasur ki nong Maulai.